Walada ke state Meghalaya kadang don bun kibriu ki bom patsion ya u Aadhaar number lane Aadhaar card bat kumjuru kidang don bun ki paprasha ban penlong compulsory ban shon ya uni u Aadhaar Henry Nagaliang jong ka Government of India kata lengba ka Unique Identification Authority of India lane UDAI kaladap ban penlong ya kijingelang kabalatip kum ka Aadhaar Samvat ha ka pratarik mentau benai hapo Bharat Mandapan Convention Center New Delhi. But hakete ki jingyalang nagliang jong ka Sarkar India kala samsha ka state Meghalaya ya artli ki award kita ki day ya kan ka award ka bankong latip kum ka award for best performing state in carrying out mandatory biometric updates lane MBUS of children. But ya ka award ka baar latip kum ka award for best performing state in verification of adult Aadhaar enrollment. Ya kini ki award lapun kup namar ka jingtristom jongga state government nakabenta ban panklain hakabay bat kajing pentrikam ya u Aadhaar number bat kumcuru ban pentikna ya ki ba bikin shonno bat bikin pendenkam no ya u Aadhaar card lahi kinu ki benta. Bat susyuru ban panklain ya kajing syakri ya ba lengba u Aadhaar hakaba kin tip bat kin itu no ya jingdon jong ki kena bat kumjuru kirang ba hapo ka state ya kita ki artili ki award ki bala syapan kup hapo ka state Meghalaya la pediang burom da uba syai ku parwar badiru hakju kupor u nodal officer jong u Aadhaar bat kumjuru u General Administration Department GAD jong ka Sarkar Jela bat sisuru nagliang jong u Dr. Joram Bedang badi hakju kupor u IAS Commissioner and Secretary Syaka Sarkar Meghalaya bat jong ka state nodal officer hapko bayade bat u Aadhaar card ulapan sengau ikini kitin ba u sengau hun bat u sengau komen shibun ban yoi ya gitu ki ba ki blashim benta ban pendon kam lene ban shonno ya u Aadhaar card ban omtang ba u sengau komen ya gitu ki bala dep ban shon ya uti u Aadhaar card rei kun tu juru ya gitu ki wei pat ki ba ki bompat syam la shim ya kani sinjam ban shon ya u Aadhaar card subha ban shim ya kani ka kabu namar lengba une u Aadhaar card pinsayo shibun kilat jingarap hakabay day bat ki scheme jong ka central government laban rap yang u Dr. Joram Bedang baru hakabay day bat kini ki department ki bade page ya u Aadhaar card kumjuru ya u UDAI di nagaliang jong ute u Dr. Joram Bedang lekon tujur syabaro ki General Administration Department bikin subha ban Peitu lane bikin subha ban pentrikam no wood hakbay day ban shon no ya Aadhaar card kamtam ya gitu ki briu lane ki ba ki bom pat syam la yolat ban shon ya ute u Aadhaar number kenang ba da jing yolat jung ki ban shon ya u Aadhaar card lane Aadhaar number bekiru kin yo ya ki ju ki hok kata ki scheme ki bawan lengba ke central government Tinamar kata ngakan tu hang neru ya gitu ki ba ki badon jingmut ban shon ya Aadhaar number wat nom ardatin bat wat nom snouting snow smith hakwai day bat uni u Aadhaar card namar kani kan wanra ya jingbentoy kamtam haka imlang salang kamtam hakabaya day bat ki scheme ki ban sapoi haki long ying ki jongi lengba ka central government kublai shibun